Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka director jong katanat horticulture jong ka sarkar jilla ka kong di sotun hne ka singi kala pelat pai ba ka kali ka bakit yo so namtra ubakin pha shabar kari India yaw ni uso ubaki khot khasi Mandarin in penpoi shadoha bad Bahrain kani kade ka sien ka baar ban penpoi uso na ka jilla shabar kari India Nakaliang ko kong bari shisha mukhem ka bade ka assistant director jong ka horticulture kala ong baka jing shalan yu so nyamtra ubade nakathan mau kurwat ka dealing ba ka scheme jong ka sarkar preng ka ba khot commission organic value chain development for northeastern region balayarap da ka agricultural and processed food products export development authority halor ka jinglet banra yu so na jilla shabari kum shadoha bad Bahrain Kalai thuru baka tanat kala pha ikinong tray jong kitanat ka horticulture but agriculture shaki jaka badan kinong rep ban ai jingerap but ai training yaki kumno ban rep ya uso klam da pendan kami kidawai Nakalyang ka deputy director jong katanat horticulture ka kong bansara melim ngam kala ong baka tanat ka ai jingerap ru shaki nong rep ling ba ki program ki bansa pelong hakaban ai ka jing sumar ka jing ai sbo ikiso bat kiding bat kumno ban yadai ki nagi knyang Scheme kabawan na po ka central government but hang ni ka don south league component te kat kum kani ka scheme kalong ba hakata component 1 kalong ka ka hikaya kinong rep kumno bakin rem ngisam da yaki ya ka inputs kata kamot kum yaki tenrai so lani tenrai kino ki sambay nang tangi ai da yaki inputs kata kamot la kalong haki fertilizers biofertilizers negi biopesticides kata rong ngisam nalor kata ngi rap ro yaki haki training paper ni ki haban yo iki training Teka bakong santam kalong ba haman laki FPOs ngibo yaki staff ki jongi ha kabakin ai yaki katamut kinong rem ki don bay ha ka to ka FPO ha ka to ka sinong ka jongki yaki staff jongi ki bangila dep train bakin pej bakin kmi bakin long maki ki kita ki nong banwan ra khubor saka department la ni shangi ki ba pej yakato te halor kataru ha kata component e ka don shu kata certification Namar babun sien hi bangin syukliem ba udai u organic lani utau jingthung u barep khlem dawai ngimla khlem ka certificate Kumta ka certificate pada ka ka bangile kat kum ka MOBCDNR ka dai ka NPOP guidelines. Tingi haban buat tek ya kata. Tinalor kata ngi don saka component B ha ka ba ngi ayaki ya ki machineries. Ngi ayaki ka processing unit, ngi ayaki ya ka aggregation collection center, ngi ayaki ya ka kali bat kum ta ter. Nang ta ka don de ha ka kani ka component C ka ba ki khot ka ba dai ru ya ka ne ka hand holding. Katamot capacity building ka ba ngi ay ki training ba per ya kini kinong rep habaro kilyang. Nadu ka certification hadu kumno bakin rep bat kum chu ru ya ka processing unit kita gide ki ka to kat ni ki ba ka government of India kala ai ka jerap shakinong rep leng ba ka directorate of horticulture kani ka scheme ka bangi ni pha menta ka dai na commission organic value chain development ka dai ka government of India scheme kadai hapo kani ka jingarap jongka but halor kata ya ka transportation la ya rap shi benta da ka apeda ka badai hi jongka government of India ya menta kadai hitang ka thie ka cooperative society yang thie Henry hapo Meghalaya jongi ke barep ya kane ka organic katamri tang jong orange nadu ukachinat u black pepper ginger turmeric kumta teter ngidon arpu prateli ke barep organic ngidang ya persiang makanya mentah kalau mentah kadai tang kajing persiang jongi te lada kini ki konsenben bengi pha mentah te lada kabyang kayau chathie kambut kan sadon kadiman lada kadon kadiman gin sapha biang ngidon ki buyers ki badai jong kane ka lulu in groups of international kini kin sa take up na po Mumbai to Doha and Bahrain te halor kane ka bedai pat nang ni na Guwahati na markin chu airlift na Guwahati sa po Mumbai pade kan semti ka apeda ka ka bangi na po ka directorate ngile ka longi yarap ya kini kinong rep jongi ki badai na po mau krawat area ha ka bangin penpoi na po kacaka ka jongki hadu ha po Guwahati mentakasi u khasi Mandarin hang ni hapo jalla jongi ula bun ba tang bangi ngi rungim la ban yo ay kata statistics jong u khamtam balik export maximum na u ulet chapo Bangladesh badia kata ngim tep la kidon ne em ki kai ngi yo aching tep ne em ya kata ba ulet udai nang ni na po Meghalaya jongi nang na po Bangladesh kat kum kaching tep ka banga tep malu mala kalong ulet chapo buan kiri jong ka perthai si metric ton ngatrai kum ba 100,000 tali uso te metric ton kadai khat 1,000 tali kiso kenyang ke Jepang ki pun kita ke wei ru kala banung ba ngim ju kham ice boy di sentra ngim da sumar ata gur kom bani sumar dealing ba ki ni ki por ki manang wan ken sadan ki citrus rejuvenation program
di keban hab hikai Rob kila ya ki jing kai khmat ru rei rei pada kin senang ya chu ki jing kai kunu ban sumar ki ting so yang tera kunu ban ice boy ki kunu ban yada ni ki kenyang ki jing pang kadang ka rejuvenation mindak sedang ta kang balong kopta kan ka wei pat de na kan liang ki nong rep hi ka bokong sap namar ujing thong ba ki thong ki de bandri ban sumar le pi da pe ki war jwi chite ke man pi baju sumar so kila shu thong kila shu e jing sha hana do ki por ni si ong ni oba kalong riat em ni ong ba ni hikai ki ba ki le hak mun tares do umaru pun ba ki tre le yung sistem ki de ban pun khu ki de ban aisun bon ba ki tre le te dei na kata kadau te long kasanang her kan ni ka jing mi chu so kan pe chawar le bon tu thit so le la pau te la pau skun do te lo ba si sen bangi thung ki de ban suri bangin sumar kan te la da ki don pade ki no ki kinyang ki jing pang te da ki report ni sa department chu ni te ngin persian kat bala kalau gaji terhilang ni bangin yarap kan oh kan long gaji terhilang jo ni kan